Ngai khoblai pe ki perlok rawan borok ki bistra ban page ki video notis khwai kan channel no lari entertainment te perlok rawan mata tung ini page kan ka video notis khwai ka jing kop khwai do kha ka ban long hang te po jasher southwest kusel district ha kapung jong iba tensing el nong lai kan kapung ka don kalenti ban yait na mokarwat separyong bala panyai da iba bi thongni en champliang kersan simli bat ki perlok en pen khwai bro artli kipung ka tarik kandai ka lai pho tarik bana egos arja rupsan ka bahap ksi sajain bat ka porban khwai kan long khandai bje step bat an pen kut par ka por lai bje janmet ka dor ka tiket ka long san spa tangkai siruyang we khwai te perlok rawan ta tung ini pe yak price uban yo ka first price un san pho jar uban yo ka second price un san pho jar uban yo ka third price un yo ar pho jar tangka but nalor kini kidang don rusisu constellation price naka group A ka group B naka group A kidon spoteli nomor W kalong san hajar nomor A san hajar nomor lain san hajar nomor saw san hajar hadu ka nomor ka baspo kalong san hajar kawe ka constellation price but kumjurun naka constellation B kalong spoteli ki constellation price but nomor W kalau arhajar nomor arhajar nomor lai arhajar nomor saw arhajar nomor san arhajar hadu kan nomor ka pachpo kalau arhajar kawe ka construction price but kan don ru kalau kidro ha kate kasngi but nalor kido karim ki bala don lupa on pe ndo khat thamai biang salai kuntal tam haka arpoi tarik pada ekos arya opsan but on di kitiket naduk arp khanai tarik mentau pada ekos arya opsan ka por lai bje janmet la karpa de borok ki perlu karawan ban abetik ya kapor sedang khwai om don booking tiket claim advance ki ba booking harengkat ka advance balai spatangka kin don ru kinung diwi diknyeng ha kate kasngi bat on siming tawe borok ki jadokha bala karpa de ki perlu karawan ban yang ki kali ha ki jaka bala pendej bala ra phikwa ban tip khambani susu phila ban phun ki ne ki nombar nrew khandai not khandai not nhiều not lai sao so way pat khandai ar lai ar nrew nhiều not nhiều so way nrew khandai not khandai sao nrew lai iwe nhiều nang ta so way pat nrew not khandai nrew san khandai nhiều te khoblai sibun perlok nisken du pat hakwe pat ka video notis khwai all the best perlok rawan